Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kapil Sharma udah belakha lah helasan hanang ba Amritsar jong jula Punjab. Henry Hakarta ka ba udang red ukpa jong ulaklat no. Kumta hadim la pendap jaga kelas 10. Kapil Sharma unhap shim ga jingkit kle ban besa. Jaga kemi kumta ula letre hakwe ka PCO baru hap antre bon gejat kam ban kershan jaga yeng kham tam bagi shong kisa haga yeng wai. Kapil le thu bukpa jong Uday betre pulet baga junong jong kelong ba marsinio tulap arsingi kinti unchudi bej bat kabam do artat bat man ubenai kelong kumni. Ulay thu bok pa jong uyo ka jingpan cancer Henry udi bet hi bat haba kimsha bu undi uang penban unle ayu habang latip bangan sayap. Hakisngi bakhadu ki Pisa baro bala penlang lahap ban penlut haka jing sumar kumta hadin mula klar ka ying ka syam jinjar bha haka bau kapil wahap tre shitam bha wat ka kam ka batang Spah Tyngka Shibnai ka tulap ru. Henry ka jingya yo ka The Kapil Sharma Show nang taga comedy night with Kapil Sharma ula kelalong unong birya bahe jing siutam ha India haka baka dor jong na ka benta kuwe ka episode kalapalat ikasan Klur Tyngka. Mynta ka jingdan jing jong Kapil kamduna shu yaka lai Spah Klur Tyngka namar baka dor jong Mynta kamduna shu yaka shi Klur shi episode. Udan ka yeng ka bakasan Klur ha Mumbai ke farmhouse ke arpusan Klur ha Punjab udan ru ka dukan bam ha Canada. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongphi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra